Pointing others to the eternal road. Hinangkat kita 3 jam Jisu jengin apa mentah. Haleluya. Kita semua bilang baru saya siap baca Kidzo praise. Yang ngui try sisa bengila banyak kemen lang lem begini hep kebaret. Nisnok tilang ni kapo dah kaji kemen. Nisnok tilang kapo mentah dah kemen simus kongo. Kanungot bas tu nak bermain Jisu. Kanungot kita kemen mentah. Kanungot kita ngosi ru mentah. Kanungot kita bawa dah kawan bangaju lakawan pamji mga mata ini memilih maupun bawa yang awan Kidzo praise. Kanungot balong kumta. Wow, dan kanungot bang wow ngasubang lit bah Kidzo. Ngasubang bah lit Kidzo. Very good dah. Fikir number 2. Pinang aman ruai. Blei ai mengit lek ban ruai. Ruai mengit kesur ban ruai. Ruai mengit kebor ban ruai. Let's go. You know, if we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know we clap our hands. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Hey, once more. If we happy and we know we clap our hands. What's wrong? If we happy and we know we clap our hands. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know. Now twist. If we happy and we know we go and twist. If we happy and we know we twist around. And everybody just twist and twist and twist and twist and twist and twist and twist. If we happy and we know we twist around. Let's go and twist. And twist, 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 twist. No. Let's go and twist, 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 twist. And let's twist and twist and twist. And let's twist and twist and twist and twist around. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. If we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, say hallelujah. Hallelujah. Oh, if we happy and we know, say amen. If we happy and we know, we say amen. Oh, if we happy and we know and we really want to show. If we happy and we know, we say amen. If we happy and we know, let's go and walk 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 and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk and walk and walk. Let's go and walk and walk and walk and walk around. If we happy and we know we show to the world the smiling face that we have, that Jesus gave us. We smile and say what? 1, 2, 1, 2, 3. Ah ha. Boro. Let's go and say it. Ah ha ha. Oh ah ha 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 ha. Ah ha ha. And if we happy and we know we jump, jump, jump. If we happy and we know we go and jump. 1,
1, 2, 3, let's go. And jump, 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 jump. Higher and jump, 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 and jump, and jump. Higher and jump, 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 and jump, and jump, and jump, and jump. Let's go and jump, and jump, and jump, and jump. Higher, let's go. If we happy and we know we shake others' hand. You can praise the Lord. If we happy and we know and we really want to show, if we happy and we know, we say praise the Lord, hallelujah. And if we happy and we know, we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know, we dance and dance and dance and dance. And if we happy and we know and we really and we really and we really, oh, if we happy and we know, we dance and dance. Come on, kids, are you ready to dance? If we happy and we know pen ki sangkai. If we happy and we know pen ki sangkai. Barot ki badan hang ni menta. Kin lej banyo ro ya utrai. Ngin ya ro daka ba pen ki sangkai. Barot ngin ya pen ki lagi sangkai. Hagan ni ka pon menta. Ngin ya pen ki lagi sangkai. Hagan ni ka pon menta. Ngin ya pen ki lagi sangkai. Man shisha menta, but ngi pen ki kai singka ngin you you try. La ngi man menta ngin ong you you try. Tada ngi man shisha menta ya you try. Baro da kasur ba jam ngin ong, but kat bala ngin pen bla ngin ong kum nu ngakwa banyo small pinong kum nu. Pen bo na din jong pinong you try. You try. Oh you try. You try. Let's go, you roll, you try. Goodbye, you roll, you try. So she's singing on. Eh, la dangi commandment tangin on gum no. La fi command shaman ta pinaga buron bu trying on gum no. Namar ni im na kabenta jong no. Takadaw ngi hab on gum no. You roll, you try, hallelujah. Nginaga jing tinu po you try, amen. Ha podono, ha podono, rong ha podono, try Jesu, rong no menta ngako. Kabri kipan ka po mutangin ko rin Jesus nginong lang. Ha podono, ha podono, rong ha podono, try Jesus, rong no menta ngako chisha, rong ha podono. Try Jesus. Hang ningawan ban mani, hang ningawan ban dam siem, hang ningawan barong Blei Jong melong pa Abril, melong uba, melong pa Jong, melong uba, melong pela. Milong uba pela tamia hang ningawan ban mani yunong jam hang ningawan ban mani hang ningawan ban dam sim hang ningawan barong Blei Jong milong uba Abril milong uba Dehong milong uba pela tamia nginong lang ngamla syampang kanumisya kanumi namar kipo
บอกฮัลโหลดิงคุณาฮัลโหลดิงพี่น้องลังกำลาแชมพังกำลาแชมพังกันนูมิชากันนูมีนามาร์กิปอปนามาร์กิปอปฮัลโหลดิงคุณาพี่น้อง here I am to worship here I am to worship here I am to bow down here I am to say that you're my God you're all together lovely all together worthy and all together wonderful to me here I am to worship here I am to here I am to bow down here I am to bow here I am to say that you're my God you're all together lovely and all together worthy and all together wonderful to me all together lovely all together worthy all together wonderful to me Try nyo man ay ngu ime Jisu lamag ni kip kibarit kin try Manghilakan try man sakriya me kin try ngi ay ngu ime try Jisu Basya kin try man nakna man ta kin try ngila ay tu ime kin try Kila atip ya me kin try Jisu Basya kin try kiwar kin try man snok tiyan ka po man tani kajaka ban sakriya me kin try Ngi ngu ngi ay ka buram sa me kin try Melong beli beri hok menyo jingro Melong beli bekraw kin try Melong beli kin try Jisu try Menyo ka buram baro kin try nangi Lembak ni kip kibarit baro kin try ngi snok tilang Bat baro kibarit kin ong langi asme ka buram Ya asme ka buram Hakartang Jisu ngi duai Amen but amen Hallelujah ngina ka jeng tin ka po sa trust Story time. You try? You try? You try ki have baro ha kaniga poang iplias mo bhai pi shaka Kidzo praise ba ingat ha kaniga smiru pinyo ma de ke jingker khulum ba ka ktien ka Jong u Blei ngila kloi ban shashkor kting ka Jong u Blei amen tingin ang jing tapti you try Jisu ha kaniga por ba de u Blei utrai jongi ubala penlaingi bangin dan rengkat biang bat pigi kena baro hagani gapor ban shashko nagak tingga jong utrai ban ya ngap ke don ya kaban puson haka jingem ke jongi lengba gak tin ke jong u Blei barabora mun sin ngila jio sngo be japangu Jisu ba ulang ubakum nu Jisu ulang makum nu Jisu ulang uba Bah, nang tahu Jisu ulang ubah? Balik ki kamba ulang ubah hok. Yes. Ublei ulang ru badap dah ke ai? Jingi senai very good. Nang tahu don ru ke ai nam ta jongi? Very good. Bangi don kata ka jing ai ngo nam ta ka jong u Blei nang ta Jisu ulang ru bakum no. Ulang ubah kraw good. Nang tahu Blei uleru ke ai ngayos ngau? Map yaki pop jongi good kadai kata ba map ka jingmon hi Jisu dewe uta uba penemingi uba map bingi na kita ki pop nang tau Blei u isini wi ningi ui kamu Blei jongi udai ru Blei uba dap daka jing it but bon sin yos ngo be chapang o Jisu ulong bed uba ba yangi baro Bangitip be pangki jinglong ki ba sudah ki jong u Jisu. Mau kumnu ba wisen kumnu pen kia, kumnu lia ba upen ubesa. Uli kita ki ba sudah. Peni be kumnu Jisu ulong uba jamnut uba lui. Kadai nam dai ne? Dayam kita baro via menjur bangi yos ngo be pangkata. Andai ha kani gasni aku abani tu something different. Kay ka bakam ya peng imjut akam ya snow bha japang kane kabaya day but u Jisu ba u Jisu
Udeiru, Blei, Uba, Dom. Ulang kumnu Jisu. Udeiru, Uba, Dom. Kanungut pinut lah dadan menu-menu am. Ban dom dia. Pinut ban lek bantu rahmat. Nut. Nut am. Tiang lada ini badom am, ini badang dom. Lada ngan lek pendek. Lada ngan lek kelijing kelilingan pendek am. Dang jayu, dang dom susu. Am. Vi om no, lada lek lelei, dang syak bom ru am. Syak bom, syak kanjat, syak bek ru. Ni badang dom hang ni. Am. Kimnut ban lek, ban keren ye ki. Lada ki dom. Namar lada ubriu am udom. Ting. Dia namar kata ka Bible ka syane kam syane ngi bandom. Ka Bible ka syane kam syane ngi bandom. Ka Bible ko ong tu dom. Itu ngol ngok. Ka Bible ka syane ngi bandom. Dan ka ketien ka boong tu bitar. Bitar mo dayu bandom. Baru ki dom am kanungan hang ni bidong ngatim mas ngamju dom nga am always smiling. Ngati nga siya smile, wait, da siya bom ro am nga smile, ang sho se nga nga. Mai sho nga. Gijulong kom da. Ya, ma'am. Kanungan ba judom? Kanungan judom? Sa dom am? Dom am ting. Sa dom hi am ting. Ting dom hi. Nga ngay piru pinong nga judom ba. Hanray ka Bible kong tubitar hanray wat le pop. Amor ka siya ban dom. Hanray ngimday ban le pop. Kumno kibriu ki le pop haba dom. Kile am no? Kitem si. Kamu kata kalau ada ka pop na am? Namar ba dom Namar ba bitar ting la akum temsi. Ba kata ka perlong ki ban le pop. Nang tagi temsi, nang tagi le yu la da dom. Kisho, ban sho day ka babahane basniyo niya. Basniyo am? Teng haka jing bitar am ki brio don lele balalong so serious kata ka jing bitar jong ki hadu bakinda penyap. Handai ka hukum kong kumno. Menom pen yap. Pi hang ni babun sin naman ka jing bitar lani ka jing dom ka penlong ban le kumno ban le pop. Handai hang ni o Jisu ka kting ka jong Blei ka mo ingi bangim day ban bitar. Kasya am ingi ban bitar? Hanray bamday ban le ayu? Bamday pa ban le pop. Mengidi ban dom? Syubu mentai pi mo? Pi kuat ban pulih Bible tiyo. Tani pi kuat ban duai. Hanray? Ki parlo jong pi wan no? Nang bali pulih Bible kuat le hok kuat pulih Bible kuat duai. Ya li le kai no? Hang tangi day, oh day sisya bon no tu Bible mare no li le kai no? Ha? Day ban nem no hatu kopor? Ha? Haban pulih Bible sya very good. Ting sudom nam bikiwan pendek syuan pendek. Nang tapat am. Ting sudom am. Sudom hi am. Jaka ban syong ban yo ban penut pot bau Blei ban duai ban pulih ka Bible pen ban la liam no. Kiwan ban pendek, kiwan ban penuwet am. But snow dom. Day nama kata balai nga ong ikan epi namar ngaji i bahakiying jong pi. Let's say imay jong pi dang syong duai, lani papa jong pi dang syong pulih Bible. Hanray ki kalung pat kiliam no, kilet ban pendek. Kilet ban pendek. Ngim day ban pendek. Haba ki don hapadeng kay kajing duai. Banga kwa hagani ko po bat pan pai biang ye pi, sya u Jisu uba kumno? Uba dom. Pita meno Jisu la dom. Ada nak kau ikas ni, bau Jisu lay syara tasha, Jerusalem kata kata temple. Manuju lay hapa temple, ban lay you hapa temple. Ka temple kadi kejaka balem no? Ban duai ban syakri ya u Blei. Hanray ha bau Jisu lay hang taha temple am. Hap pulih Bible, hap tho kitu ki dekat Bible ban kenmau day very good. Kan mau kata mo day tang ban shu pulih file school fi tang shu pulih syira tang ki textbook jura kopi syira am kopi ru balai don kami kopi ban to habada exam ngi shu pulih nai ngi pulih betang ka textbook ngi pulih lang am kitu ki exercise notes ru kamut very good nadu mentah syakman day tang ban shu pulih ka Bible le ban to ru nai le ban to ban kan mau ban pulih okay. Tingin pai biang sya, u Jisu ulai hai?
Ulei ha? Temple. Ha ka temple kadai ban le ayu? Kadai ka jaka ayu ka temple? Ka jaka haiba ngi mani Blei ngi le ayu ngi duai. Lani don ka jing pule ya ka ktien ka Jong Blei haiba ngi shong bat ngam. Handai balai u Jisu dom ha boleh siapa temple? Ah. Ki Hapo temple jaka banyo I kibriu kia shong ya duai ya shakri yo Blei kin pule kin ngap ketingga Jong Blei penban kini kibriu ki bun kamayo hang tu habar kia de ya thiet nei kia de ya thiet Hei ba kibriu ki lum langi ka ban shakri yo Blei ban duai penban kini kibriu ki bun kam ban leyu ki klano yo Blei ki kan mau ke ya ka de ya thiet bat hang ni uji su ula bitar kamut ula dom bat vitep haba uji su dom jayu uliam no ulai hang ta baru uliam no teng la da dom pelat kibriu ki liam no kilen thau ne am ki balai kan ni teng la dom yu brio am shem da katiar bread u kyu ka wang ki siang bread ki juti ki kot ka wang lu ki am ha teng dam not ban show you tu brio le am no ka wang da ki tiar am ki lian am kom ta bat hang ni u ji suru ule yu u clam shaw kan mau u clam shaw you know Andre uliam no namaru Jisu balai Dina makatangong AP kakting ka Jong Blei ko ong nom di bong mga kakting ka Jong Blei ko ong tu bitar handai wat le pop namar ki bro haba ke dome am kiliam no kilai ban show ban tha ban kura am kawang no we kitaki baki kidom am bat kata ka de ke ba Blei u khangingi handai hang ne ke jingmot ngawan ra ke jihikai ka bangi yo na kanika Tien ka bangi puli shapang u Jisu ka bala tho ha kidiki gospel mo Matthias lenong ba art way fin puli hang tu la batai shapang u Jisu ba urong shaka temple handai lo ngo bitari kini ginong de nong thiet wo kawang lun thalu kita ki tiar kitar ba u ong pitep ka ba kong san ba bagi dan kam ba ban shash kore kani u Jisu ong ba ka yeng jonga an khot okay ka yeng duai kayeng jong ka jing duai handai penban kini ki brio ki pen kelayu kini kayeng jing duai kila pen kelaya ka uji suong ka krem ki nong tu pen kelayu krem ki nong tu modur pi uji suong bala pen kelayu ya ka krem ki nong tu cave of the thieves Dalam ki krem silom no. Pasai na badom na. Badom bayam ki krem. Bar kinong tu ki tu be ha pasai na badom na. Ha ka pau na bari na. Am na malaong no pa bato dia. Kim no dam le ha pasai. Kile be ha ba dom. Bat namar ka dei latep lupa ba kani ka dei kam ba bahana bas new na. Ka dei na am ka pop. Am ka wei na ki hukum ka ba pra ka hukum no na ki hukum. Men tu. Ang no? Menom tu. Một ladangi pen ken ya ka hukum ka dei ka pop ne kam dei ne. Ka dei am. Hang ni u Jisu wong. Jaka ba ka yeng jonga kan long ka yeng jonga jing duai pi pen long i ka krem ki nong tu. U Blei usahai. U Blei ku aban sahang no? Very good, hey? U Blei ku sahang no? Ha? Dono jungi. Te hei ba u Blei u shong ngi khot ka ke. Yes, ngi khot ke. Ka temple. U Blei u sahai. Ha? Temple. But ka temple ka Jong Blei ka dei ke? Dei manu? Very good. Sa shi sien ngin ong biang. U Blei usahai. Ha? Usahai? Ha? Temple. Henry ka temple ka dei ke? Henry ka temple yu Blei dei ke?
Kadonut jongi. Ublei am umlei bansa ha ki yeng mani mo bong o kani kadi ka yeng mani. Handrei ublei u ngingi ong ka yeng mani long nu pa pe kini kentien yeng ayu yeng mani. Kamut ha yeng mani manu badan dan u blei. Ha yeng mani dan manu dan u blei. But u blei ong ngam mon bansa ha ka yeng balasau da kiti u breu. Manu bishna ki yeng mani. Kiti jong nu? Ti u breu kishna ki misteri kiti ki breu bishna tu ki yeng mani. Ka bangingi ong yeng mani. Handai u blei ong ka yeng mani jong ade kai. Kata balasau da kiti jong nu jong breu nu blei ne. Blei. Amen. Te kanu ka temple ba u blei balasau? Kedau yela de ong ngadei ka temple u Jisu. Baik ladangi ong ngadei ka temple u Jisu handai u Jisu ong ka yeng jonga ka dei bandai ka yeng ayu yeng mani. Yeng mani. Kadi ka mat jongi ka dei ka yeng mani. Một ngi duai Jisu ong kumta kita ki nong di nong tiet gitu ki briu baro ong kumno jaka bakan dei ka yeng jing duai pila penlong ka krem jongki nong tu. Teken mau bah. Lada kani ka mat jongi ka dei ka yeng jing duai ka yeng mani ba u blei u sa ngimbet kalong pop yangi ladangi penlong ya kani ka mat jongi ka krem jong nu jongki nong tu. Tanganum keli pi nganum ong pi rakti kanungot bajutu. Nganum ong pi ragi kiti kanungot jutu. Handai baru bujumlin na mantu. Haji ina madan batu. Kitu yu. Tu do. Tu jingbam. Tu pisa. Abala ong lupa tu baka Bible ka sya ne kam sya ne ngi bantu. Kam sya mantu ka krem ka longkum nu pasai na badum. Ka krem longkum nu pasai na badum. Badum. Abartu kitu habare na bapau. Aba re. Kamu ngiratip lupa ka dei ka ba? Snew. Kan mau kan dei ka mat ka jongi ka dei ka mat. Ka yeng jing duai ka jong ublei. Wat penlong ya kaka krem ki nong tu. Namar ublei jongi de ublei joka jing shai na joka jing dong. Telada ublei jongi de ublei joka jing shai kamut ngirungi hak bandan hagai. Haka jing shai na ka badum. Haka jing shai. Telada ublei ule be ke haka bare ne ule haka bapau ne. Tengirungi de ban le ke haka bare ne ha bapau ne. Ni hak ban le be haka ba pau. But kinu ki kam ki babha ki jujia be haka bare ne ka bapau ne. Lada ka jia ka bare ru kan pau. Ka Bible ko ong dan ke balare banom pau. Mo tengim la ban re. Haka Bible haka kitabu Joshua lenong bahnyo la kran chapang uwei unong tu. Bat uba bore. Uba tu junut ban peni. Bore be Junur ban penpau. Bore be. Palai namar badi batu. Dan uwei ubreu. Uba kerteng akan. Kerteng ayu? Akan. Ang lambat nga kerteng yu ni ubreu? Akan. Uni akan ublei ladap ong lupa. Iki kon Israel baro. Bat lengbao Joshua. Ba ombed. Ban shem kanu katiar. Hasku laju hikai na mi pi. Lani na yeng ru laju hikai na waju shem katiar ka bamdei jong pi. Jikai na. Da pilih dukan tang ba pi tenat ne pi bang pi shem bai pi ya no. Lada shu shem bai klam siu pi sa ong kum no. Ba tu Pim la ong nga kham tu nga shu ibang te nga shu shem. La ba nong kum ta. Nong nga kham tu na man nga tngan te nga shu shem ban bang. Laban ang umta. Ngihaban pan jingben. Lada di dukan ngihaban siu.
Andai uniu akan uliam no Blei la ong lupa bambet ban wan raya ru kitiar. Mo? Andai ban wan ra. Andai uniu akan ulai tenate ulai bang kesiar rupa kita kijan ki itenat ba uliam no ulah dep lupa ba uliam sya. Andai uliam no umundur ba andan manu bayoi. Bat wan ra tu ubu re. Mo ubu re hang taha yang dara jong u. Bat fitep ha badan nong tu ha yeng kum uniu akan ha pedeng ki kon Israel. Mo ha yeng jong ki Israel. Blei ai ya ki kon Israel bakin job. Blei ku aingi bangin long ki ba job ne ki ba rem ne. Baro ki badan ha kalyang jong Jisu ki dei ki ai ki nong job. Habang idan ha kalyang jong Jisu ngi dei be ki ai ki nong job. Lanu rungin rem. Henry wala da Blei udan ha kalyang jong kini kon Israel kila rem ya kathma. Pite balai ki rem ya kathma. Nama dan uwe ubre ubalale pop. Namar ulale pop. Baru Blei sya ki kon Israel ban job. Balai namar baru Joshua mo ngosi ulas ban du mensi mula yam ong balai mo Blei me wanielam yang hang ni bat ngi baro jaka bengini job ngi job baik baro sya kata ngi job baik henry menta balai ngi rem no. Ne Blei hang tawong nama dan uwe na preng jong me balale pop. Bat hadin kata ngapan lengkot ke jing tu kana pila ban pule na Joshua lenong bah nyau kebakaran sepangu akan. Kumnu lale ka pop ke ba tu. Ula tu. Bandala lap badeu ni akan ubala tu. Ula tu kijan kiksiar. Mo. Bat Blei omon ya kita kiba tu. Mo. Ya nu? Ya kiba tu. Wisi. Bat pitep kay gajing bishar halor ni akan. Ki breu baro ki alom yu akan. Umnai tang yu akan. Wadai ka family jong akan baro. Ka long yung jong akan baro. Ki liam nu ki lentem mau. Ki liam nu yu akan baka yung jong ki lentem mau. Mudor pi la dadon baka wang mau yu pi. Kapang nampang ne. Pang hadu banda mensau ban mi senam ru pat ka kli pat ka khmot chuntur Bat umnai tang uwei mau. Mudor ki pat ba ki la ya lom do mau. Wei baro bat kila ya kawang mayu akan bat kini ka yeng jong u. Bat kim hun hadu ha kataru. Lesi la da kawang mau la ban yap ru ne La ru ban yap Lesi kila yap ru kita. Handai kim hun re kida thang yaki. Kim hun tang ban kawang mau hadu be kida thang yaki. Bat ndala thang ru kim hun hang taru. Kila kenton biang sadu mau bahe halor jongki. Mudur ke ba isyar kain kata ka punishment baki kiyo. Namar baki le pop. Ke ka pop baki ki le. Umdai makiru dei tang manu wei naka yeng jongki. Teken mau. Ka kting ka jong Blei ko ong hoi Blei jogi ulong badab daga jisen uba i yengi. Henry la dayo pat yenoi no bale pop ubitar. Bat ka kting jong Blei ko ong bo Blei jingi ulong ru ka ding ka babam do. Lada kem ding laji lada shubu fidan ka kot piece of paper pitang lada ka ing pila ban yo biang ka lut no kala yu kala depay mud babam do ndani isyo abam do u akan ru haba utu umdai tang mama handai ka ying ka jong baro family baro kisha kawang mau kisha thang nalor kata kenton sadu mau nalor jongki bat pitrai kelakut jingem jongki lakut tahang ni hanrei jayu penban sadu bam jukut kin poi chanu poi baca dujok bat ha dujok lele dang don susu kataka ding kabam do no kabada thang dang yaki hadu bam ju kut bat kalong ka ba ishar kai ni das ngap kata handai lada ni kogo pa de kakting ga jong Blei ngin job kumba u Joshua pa nda ba uniu akan
ulayap no maka yeng ka jong ulayap no ki kon Israel kala kala bamot ki ong ni dengin umle ko maleu akan baru Blei ai biang ya ka jing job yo Joshua be kon Israel baro ke ka jing hikai ngi yo na kan ikan mau pi baro iwe pi ru ki bas ngap yang ha kan ka por ki bapet teng le singin ong ngale ke kam dei banga shutu pensel te ne yu tang pensel arteng ka ti ngarteng ka te ne yu tang atu bat le se teng ong ngai ini pisa bahap ngasem ngamdai de batu ngashuyo i banga shuyo i dia ngamdai banga tu ngashuyo i te ngasem no ngam brio te hajan te ngasem no manga ndan te mo manu ru ban ong de jonga te ngasem no manga bale se hayeng na dan datu doru esi tu ka do labu nam ta jong nu am abu nam tai baba ne nam tai kongkong abu nam ta papa andai pila tu no tu ko do kham yo bam shu tu badai ban yo bam turu di batu hapo test haki exam klam crack kot penjurong renang kum ni penjurong shani pen hek khamat hang ni mo phai shadien pa shani petu long lupa petu katuru kadai ba tu cheating ru kadai kai batu but ublei un kaman thrai dangi le ta ngidi ki khun jong nu tin jong Blei ko ong kat ki banget ha lai ki ka bol bandai ki khun jong Blei teladang ngidi ki khun jong Blei ngidi khun jong ka jing shai na jong ka jing dum jong ka jing shai ngim dan shwa tu ka kram ki nong tu only then Blei ulaban penlong ngi ki ba kraw ha ka jing otherwise kadon be ka punishment ladangi le ke ka pen ken ya ka hukum ka jong Blei wadong bam dan bayu yu akan ruam akan uperkat dan bayi yang bangawan ra ni kitiar dan bayi nga bangara buri hang ni dan bayi manu ru Joshua klam tep ki kon Israel ki klam tep wat ki bayi jong urum dan batep handrei manu batep Blei uba tep ki khmat ki jong Blei ki don bai halor jongi yo i bai wadong ba ngale hapo bare ngadan marwei dan bayi nga handai manu bayi Blei te yo i but manu bala ban punish ngi te Blei murder ngi kwa bandon kum kat ban yo kum kata ka punishment bu akan yo but fi teng ladangi ngi le kanu ka kam ka babakla dei tang ken mau ya manu tang akan marwai ya baro ki family jong teken mau kanu ka kam ka bangi ngi le kam dei ka ba penshitom tang ya ngi yo bapli kini ki bhayeng jongi ke family jongi mo I papa jongi I mei I kongkong nei baba nele se para jong pi ne men jong pi kim te bi ru bapli handai na mar ka jingle ka jong pi marwai kan wan ra pat ka jing bitar jong nu ka jing bitar jong Blei halor baro tela dar jabat kumta ni haban kloy ban lem nu ni haban kloy ban lem nu ni haban kloy ban pan ma lem nu ban pan ma ha Ephesus lenong basau de khot ba arpu ter Philadelphia puli hang tu ko ong uta ubaju tu wat nam tu shu kong nu uta ubaju tu onom tu shu tela judan ka por menur nganget wala dangam keliru ha kan ka por handai Blei te ulayo Blei te utep bala judan ka por balese mo ngi klam tep ngi ongam lelei ndan bayo handai Blei ula yo bangila tu handai menta pat ka dei ka por ngi bandem nu ban pan ngin pan yu ngin pan ma nanu na Blei ban ngin pan ma bru ngi dei ban pla ngi dei ban pan ma bangala jule kumta bat ngin kulari ladi bat Blei banginum le shu nang ni shakmat kumba ong Ephesus tu ai ubatu onum
tu shu. Tenginom le shu kanu ka kam. Ka badai ka pop hakmat ka jong u. Jong nu. Hakmat ka jong u Blei. Namarkan mau wadam dan bayu iru hanai manu bayu i. Blei. But uji suru doi tang hang ni udah dom shisha udah bitar shisha deh hang nu. Haba uyo i baka yeng ka jong u. Kalak kelalong ayu. Kelalong ayu. Ka krem ki nong tu. Dei tang hang ni ba uji su udah dom udah bitar udah sngau. Oh ban lei ai. Kawang lut lun tau lut. Temudor pi nginut ban lei hak ma jong tau ba dom. Nginut am namar yok ni sha ngat lang hak ajuk ka jing bitar. Tingim dei ban pendom you know. Ngim dei ban pendom you know. Ya Blei. Mo. Ladang nginum nut ban pendom you Blei am nginum nut ban pendom ki wei ru. Namar ngitip ladang yang pendom you pi ladang pendom you papa ne pendom you imei. Lane pendom you kena hikai pendom you ki parlok le men lane ki para. Ladang pendom you know. Kadai be pendom you know. Ya Blei. Namar mangi kan mau again sai sisien kanega mat jongi de kai. Kadai kai. Ka temple ka jong Blei. Haba ong ka temple ka jong Blei kumut ka yeng ka ba money ya Blei. But I ba kanega mat ka jong pi have it baro ngap bahai kan ni. I kanega mat ka jong pi kan long kata ka yeng ka ba money ya Blei. But kum nungi money ya Blei. Da ka ba kini kikti ngilem no ngipendon kaman lem no? Yes. Ban lem no? Namar, yeah, very good. Ngidan kam, ngipendon kam ikani kikti ban lem no? Ban ra, ban yaro, ya utra, ban ngishad am. Ngimane ngiro, ya utra, ngira kikti. Haka jing duwai. Oh, dia namar kata ngiju ong bet. Tungini habang yong tungini duwai. Kakti jungi kala. Long kila diam kum ni. Tang ladang yang duai, ladang ale akum ni kamu lai ngirak ngau thu lupa am kadika sign na you. Kamu kadika jing duai. Kamu ngilak ai lupa ka sign kadika sign ban duai. Tu Blei ku aingi bangin long ki brio ki ba duai. Kini kiti umdei ban jrong ban dem no ban tap hapla jong no dre jong no. Umdei kini kiti ban jrong ban nei tap hapwa. Singkli mo le se dan boy bu pisane bo tiar boy ne ban ta ka bag jong ki wei ne ban le ban pli duli ban sei mo te pin ha ban husiar ba kan ma Blei ukwa aingi ka de ka yeng ka jong Blei ka bade ka met ka jongi kan long bet ka yeng jo ka jeng mane ki ka krem jong ki nong tu. Tingin iban ay ngo you try lang ba kaniga ktien jong ka jing hikai ba Blei hikai ngi ha kaniga sngi bangin kan mau Blei umon yanga ba dia pi ba dia ngilang baro ngin pendan kam ya kaniga ying ka ba ka met ka jongi manu bala thau kaniga met Blei bar kum taru Blei ku aban sahang no Hapo donut jongi. Tingili ban yeng ha kanika por. So everyone stand up, join your hands and close your eyes. Ngili ban duai ha kanika por baro lang. Ngin ong try Jisu. Ngiwan ban ai ngo yeme. Ya kanika ktien. Bamela pen sngau shangi. Kabalong atry. Kajing hikai yanga. Try, ngatip, bamelong, Blei badap, da kajing iit, kajing lep ha, bat kajing isen yang ibaro kibrio. Handai atry, ngitip ru, melong Blei, babitaru, habayoi, ya kajing bam hop. Try ngiduai, meweng nangiru. Yaki jing bam hok. Baro. Try. Ki jing melien basneo. Kin kan ria nangi. Try da shisha. Ngin long. Ki kun jong me. Kun jong ka jing shai. Jong ka jing dum. Ngin le ka babaha. Ha ka bapau.
Bat hakabare. Try ngitip. Melong ru. Kading babamdo. Handre atry. Haganiga sngi. Ngipan map. Ladangi juk melin. Kinu. Kijim bam hok. Bangi lale. Hakmat jong me. Try. Pentemayanga. Haganiga sngi. Ngadawai. Bat ngapan bor. Mensim bekut jong me. Ban penkut. Ya ngaru. Ya ki jinglong. Me mesat kut. Kaban long. Kat kabangale. Ban pen sngau bha. Ban pen kemen. Ban pen sarong. Yame. Wat ai. Kei ru. Kabanga keren. Kabanga perkat. Kabanga pet. Kabanga sngap. Lane bangale. Kan wanra. Kajing bitar. Jong me. Hanga. Lemne. Haka yeng jonga. Try. Nga ai ti shame. Kajing em jonga. Yalam atry. Kat kum. Kamon jong me. Kat kum. Kaktin jong me. Hagar tengu Jisu. Yidwai ngipan. Amen. Isaiah Sapo Lai po way Nghìn ma re nghìn nôm sơ thạch Nghìn ya nghìn nôm soi Cát cả ba la bên thầm mai Bố na u trai Na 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 Yang next camp bap lại yo jingkat khu Nghìn say sim biang ha ka way kapor bye